Hane ka badan pada ka jing ima badang ikumadan ke jing ma badang ap yangi. Ladang ngim husiar, ladang ngim pha yuwe bre ban ra ya ka sur jongi hapo ka parliament. Ban batai ya ka Delhi kumno phide ban deal ban ngi. Kumno phide ban namang yui kini ki snem bala le ki mat jongi kampoi hapo ka parliament. Ka jing sa de jongi kampoi ha ka parliament. Hanre ngi kata hajo si hajo. Hanre la de ka por bangin ra ya sur jongi hapo ka parliament ngi hab ya tainia hoy kinwan ki an ki kanun balai project hanre ngi don kaman pensawa ba balai ngi sa din kan ne ke ki lat kelanti baka Delhi ke deban le ban wara ya kata ka roy ka par bat ngin ya sanlang kumbalong ki we ki jela ngakwa da kata ka jings ngo ka bala khya na mangai kini ki UMP jongi ubarem ukhlam la ya kata ban wara ta ka jings ngola ne kata ka roy ka par ka babyang ban ngimjur yo snuru i ba in pensawa ya ka jing don kam jongi hapo ka parliament lada ki pat ba ki ailat ka kwa barra ya ka sur jongi hapo ka parliament ke sai kita ki mat ki bo kong san go ki bo ki don ju mo bo pin le lo pi long MP hoi ngapia arliang ya kata kawe ka baning kong bangan le ka de ka kam shapo ka Delhi hapo ka Delhi namar ngi i kumba don ka jing ma badak ap yangi namar le se kane ka sarkar lada ka wanra ki ain ki kanun ba warra jingma yangi kum ki nok shakhnong mo ki pat ki baret ki ba bod ya kan niam ba pher bangi e bha ya kan niam jongi la bande kan no kan niam hare lada ngi ngim don ubreu ban don hante po parliament bania side nia bat ki bania ong ye ki ba pet mundon kam ba pin tuklari ki ne ki kam ki balada pin scam lupa da ka constitution kum ka India ka long ka secular kata kala don lupa ka constitution hak mat do mundon kaman kata ngin keren ya karoy kapar ngin warra ki policy ki ngin warra ki kino ki mat trekam ki warra ya ka jingbha yangi kum ka jela bar kum jo ya ka ri India baro kawai namar lada ka no ka an baki warra ki haptai ni hang ta po parliament lada pimpha wi bre ba shampang ba suthu ya ka kita ka jing dawa napo ka jela jongi ka kita ka an ka ba bhana banta ka jela jongi ka ba bhana banta ka ri jongi kum ya kata ka an ngin ya kada desya ka ba yarap yangi kum ki jaban rew ki yarap yangi kum ka jela ngin pediang lada ka wanra jingma yangi le singen persha lada ki wanra ka an ka kanun ngi don kamban yo ka jing kershan ni ki babuan balang namang item apo demokrasi majority wins lada nya don marwai tama lada nga wanra ka mat ka babha lada nga biang ka ktin ka thle namar ku mangala de ngang man keren ka hindi ngar kenang man keren ka khasi ngar keren nang man keren pareng yang akam bangkan ya selok lang bat kini MP napo ka bar jela bakini Christian ya ka jing dawa jongi ladang ila ban pensngo ya kata kasur hapo ka parliament namar hapo parliament ka lobby bihab don lada pi ka lobby pade haplong hakata ka komba kini ki bre bam keren ka ktin base keren mangi namar bun sini kambon hiki MP ki dei penaki niki caka ki ba keren ka ktin ka ba lese ktin phareng lu kim stunat ki stunat beda ka ktin hindi ladanga laban pensuthu ki hak ktin jongki nama ladanga batai ka phareng lese uteum suthu shubo prapongot ki MP ki don hapo napo UP ladanga keren ka phareng lese ki ongim suthu ke ibi kwa ladanga la pada pensuthu ya ka jo ka mat hak ktin hindi ba ki te ru ki suthu lese ngin yo ka jingkershan naki namar kata ka mat kan de ban wanra ya ka jingba hapo ka jela jongi bat kanonra jingba hapo ka ri jongi namar kham tamu MP le umla ban ongan perkhat tange ka jela UMP ka kamram jong MP ru ban pe hek borok koi ka ri India jongi kono ka an phi wanra ka dainam de ka an ka ba wanra jing mantoy hiki wei pu wei nong shakshong jong ka ri India jongi hanre hapo jela jongi ri ki matri kam jong ki bon phangala bo khalai tre le singa chu jerut bud ka banding kong ngin perkhat thmai ya ka pule puthi jongi ka ba ar ngashim kumno ngin perkhat thmai ya ka ne ka kwai ka khya jongi ka balai kumno ngin wat kilat kilenti ban yo kam yo jam ngi hap kershan ki khna samla jongi bakin wat kilat kilenti ban yo kam yo jam hoy hapo ki office sarkar ngila ati rupa hapo state le ladun nagar reservation policy ngin me kalan handai wat kini ki central office ru kom ka nihu ngala de ong vice chancellor la bun sen kini ki group A group B post de pon ni hune ni grims ne ICR ne NIT ne kono ka central office bangidan de ben yo ba ki traditional try muluk nomor ila keleng sauru kini de ki bari post ki de ki clerical post don ka wat group A ro kum kino hikan ni ho kataro de ko sakawe ka mat ka don kam ha banga borobor ngala ban kadai ka CUET hoy ya ba mentau snem le ki ong pentrai kam la ne hanre ni jisa dengan persawa saka Delhi ba ya ka UGC la ne kono ka ministry ba
Phim dei ban penjubor jesti ban ayangi nama ngipat dei kapor ban ngipat pen kre ya kan exam namar ngidang duna kini ki NTA center. Sakoi kambat kabadon kamba kumno gen itu e kakten khasi khrmit ka bafra ka 8 schedule jong ka constitution namar la de ka por bangin itu e kakten khasi namar la don ka jing itu e kakten khasi ha ka 8 schedule tamur ki khana samla jong iru kilaban tho igini exam ha ka kakten jong ki. Sakoi kambat banga shim hakmat do ka kom terikam jonga kan debet ka zero tolerance policy on corruption and corrupt practice. Ni pendu je ka corruption ngatrai khatsan arpos nem nang ni shakman ngin yo shisha kata ka Meghalaya ka ba bit ka ba Meghalaya ka ba biang ta ka ngala jit khang do ni symbol jonga ude a basket containing fruit lane ushang ba dab de kiso kan uni ushang ude open iya ka Meghalaya kini kiso bangala bo de ki mat terikam jonga ngakwa ba lada ki pajba ki aila denga ngan penur long ya ka Meghalaya kum une usang baladap lagi sok ki bathiang bangin yo taka sok jong ka jingjab ha bon teli ki mat bangin trail ese khatsan sem arpos nem na shakmat sakoi ka mat banga shim khia ba kumnongin krishani ki tingi nong lekai namang yui ki bon ha ki khna jongi ki batbit bhaban lekai tang ba kim yo ka training ba byang kim poisa ka thang ka ba he namar ni habangi lekai habagi khna samla jongi ka the pasanang lekai ni khmi lanti ba kin long ki medalist hapo ka Asian game kinlong ki medalist habo ki Commonwealth Games kinlong ki medalist habo ki Olympics hanre kata de tang ka jing pos ne ladangim aye ki ka training na do ba dangren sakoi kambat ba don kam ba ba ki ban sutho kade kane ka border ka jing ya kane khapot bar ka Assam nila yu block 1 block 2 langpi mukro kini ki jingjab da ki ba ki aila dengan ka kwa ban ra sa Delhi ba boleh ni poi kata ka apot ba pulit Assam un set ya bagi berjungi kani kamde ka border hapne ka India bar ka China kani kamde ka border hapo ka India bar ka Pakistan dan India bar ka Bangladesh kani de ka interstate border kumno hapo ka interstate border kan poi kata ka apot ba hap set ya pulit jong ka wei ka jalla set ya bagi ba jong da ka wei ka jalla ha ka jo kari kesakoi ka mat banga bo akmat do ba kumno ngin krishani kini ki long yeng ki badok namang itep don ki taxi driver don ki ba dejing de madan don ki ne ki ba kamai travel la mo bon mo sing yu ki jing yo jong ki kaduna ka jing kun show ro kaduna lada jai ki ne bi don krishan yang yu iba ki khon jong ki do no ban pandai ka school dan thau da kata ka MP education fund menyerap ki ne ki khna ki ba kumnu lada poi ha kata ka apot ba ki kme ki pa kim don shu ban krishan ki da ka ne ka pisa ngin support ya ka study jong ki sakoi kamat banga bu hakmat ba kumnongin perkhat bhaya kaneka maryang jongi namang yui habangi kren ka development ni hap kan mau ru ba development ka dewan ya rengkat bat ka environment rengkat bat ka mai ramo rengkat bat ka mai maryang namar ladangi pen julore ka mai maryang kham tami ki telong om ngasong si bhaban pen ba ladangim sumari kini ki telong jongi ladangim sumari kini ki wa jongi tang hakani ka pateng jongi le sengin penyap lut yaki habafi mara development has to be hand in hand with environment. Pihak dan ka balance hapdeng ka development but ka environment rangkar rakam di benong barat development at the total cost of environment. Ni penjulore kamar yang hadu kata-kata ba poi segi klam ke balai project nyimtip ke ikan wanang ni. Takadang ong kani kadai ka hagamat rekam jangan ngabu ba ngin kenti we kini ka tourism. Ngin pun kenti we kini ka ecotourism. Nah takadang igi first time voters dengan kerpat. Hawa filet tap vote pun lang ka jingmelen ba filet tap vote pi pet iki mat jongi kertong ngal te ban bun mun set pet yo kertong what pe ka party nama kan ka election kam dei ka election ban thau executive committee hapo district council kani ka election kam dei ka election ban thau sarkar hapo ka assembly kani dei ka sarkar ka election ban jit uwei ubreu niki nyo teli ki district lai phon re teli ki constituency uwei ubreu ban ra ya ka sur jongki ne ki nyo teli ki district hapo ka parliament un site ni hapo ka parliament un ong ka Delhi pe kane de ka jing ban ka jing dog jongi kane de ki lat ki lanti ba pide ni rap yangi bangi rungin long ki nong sang snong jong kari India ki bapura ni hap suthuru ngala ngala boda ka website www.lakhonkema.com ngala download ka YouTube channel @lakhonkema hapo ka te website ngala bo ki ke kam ngala le bor sikata ke kam mga ke article ngala tho hanre da ki pajba ki je denga ki ibit denga ki pha enga kum MP ngan bo save i folder hangte ka website jonga ki kam mangan tray namar habangi ong transparency habangi ong accountability ni ong ba ngin pondon kami ka pisa jongi pat bathik pathik hangte ha folder ngan bo na do ka singi ka ban ningkong jong MP ha do ka singi ba khad do jong MP tam ngala ban ong ba ngadi we beriba
ngam salia bangan kon bat no banoro lada ngasngo kadai ka hok jong ab lada ngasngo ko madai ka hok jong je pen jongi namal ngan yeng scam nambanta jongi ki khampa enga sha parliament bangal thap khti lada kren prime minister ne kren ki minister ki pha enga hangtai ba khele tainia ke batai ka jing ejungi hapo ka jela batai ka delhi balengi saden ong ka delhi ai ka pisa hakne ki lan bangan tre banwanra ka roi ka par khatson snem arpos nem nang nishkman larangi yat kumta nginyu iba ngiyo ka roi ka par ka babiak kata de ka jing thmo jonga kata de ka jing thrang jonga kata de ka vision jonga bat kini ki mission mangalabo mantre ka namar pangka khatin ba ej benreo composition no ngada bo ya kan ne bon mul singala da ban habangi ongi ej ka je benreo pen iye ngakum no nang dagi start ki paj ba kata ngan ban bha la dagi start ki paj ba kin penjab yang lada ki pajba ki wara sisa kata ka jingbu jing perkhat bat thmai kin ai ka vote jong ki nga kin penlong nga ka sur jong ki jong ka meghalaya hapo ka parliament kumjuru kin penlong nga ki sur jong ki khana samla hapo ka jalla jong iru shabar jalla ru namar klemda trei namanta ki khana samla jong i namang aru ngandon ki khon badang ret ki badang le school ki ba kin sa wat kam le se sans nem suppose nem nang ne kin ya wat kam ya jam kum badon kini ki parado parasnam jongi ki ba le haki school kin pule ya ka degree kin pule ya ka master degree kin le ya ka phd le ne kin le pule engineering doctor te kin long scientist lara kim yo ka kam ka jam ka babiang tabot ngila fail kum kin mi khman Musbol mak.